Te nga long kumne kumba nga long. Dei shisha. Namar la ai nguh ruh ïa kaba ai nguh ïa i pa i mei kiba la pynheh pynsan ïa ngi baroh shipara. Wat la kim don shuh ha kane ka sna khyndew, nga ai ka burom sha ki. Kiba la ïalam ïa ngi, kiba la saiñdur, kiba la pynbiang pynbiang ïa ki jingpyndonkam. Ha kaba ïa lade kynduh, na ka bynta jong ngi baroh saw shipara, la leh ïa kaba dei tam. Ai khublei ïa ki nongïalam jong ka party naduh i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, President Rangbah Doctor Conrad Shen, i Bah Bright, Bah Hibing, Bah Prosper, Bah Danny, nangta i Bah Shangolong, Bah Pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka por, i Kong Aibon Lapin, Lyngdoh Nonglait, baroh ki bun kiwei kiwei ki nongïalam jong ka party kiba don hangne ha kane ka rynsan. Paidbah ba ïeit, ba ngi khublei ruh ïa i Sordar ka shnong, iba la ai ki ktien pdiang na ka bynta jong ngi ha kane ka por. Kyrpang eh ruh nga ai ka khublei ïa phi baroh ki paidbah kiba wan ha kane ka step, ha kane ka por, ka mynta ba don ha kane ka lympung. Don shibun ruh ba dang don ha ka lynti ban poi sha kane ka lympung. Khublei shibun eh. Nga tip hangne la wan ruh baroh ki dong ki thaiñ jong kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Ba kane hi nga sngew ban ong ko ki paidbah, ka dei ka dak jong kiei kiei kiba thymmai, ki dak jong kiei kiei kiba jingkylla na kaba sniew sha kaba bha ha kane ka ri kaba ïeit bad kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad jong phi. Ki paidbah ba ïeit, nga don tang katto katne ki kyntien ïa kaban pynshai sha ki jingmut jingpyrkhat ki jong phi. Hooid, ngi la kren ïa kijuh shi kijuh na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Hynrei kane ki kyntien ngi kwah ban ïai kren, ngin ïai kren, ngin ïai kren haduh ba kan da long doh long snam ha ka jingim jong kawei pa kawei ka mynsiem kiba kordor kiba don ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nga kwah ban sdang da kaba ong ban ïalam ïa ngi ïa ka ktien kynti jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kumno ka jylla jong ngi ka la sdang? Ka jylla ka jong ngi ka la sdang ha ka 21 tarik jong u bnai ba nyngkong jong u snem 1972. Bad kumno ngi la ïoh ïa ka jylla kaba pura ruh, ka dei ha ka por ba kane ka jylla Assam kaba la synshar ïa ngi haduh ka por kaba la don ka jingthmu ban pynlong jubor ïa ka ktien Assamese ha ki jaka pule bad ki jaka, ki office treikam ki jong ngi. Nongïalam ha kato ka por ki la pyrshah ïa kaba kum kata. Kim shym pdiang ïa kata ka jingthmu jong ka sorkar Assam. Bad da ka jingïalam kawei ki la jop kat ïa ka sorkar Assam. Bad kumto ngi la ïoh ïa kata ka jylla kaba pura ban synshar tang lade ïa lade. Ban kynmaw ïa ngi ko ki paidbah, haba ngi long kawei, ym don kano kano kaba eh, ym don kano kano kaba bymlah. Kata ka long ka jingshisha. Haduh mynta mynne ngan ïoh ban ong, haba ngi long kawei, ym don kano kano ba lah ban kha. Nangta por ba ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura ban synshar tang lade ïa lade. Ban kynmaw ïa ngi ko ki paidbah, ba ngi long kata ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, ka jaitbynriew kaba tip ïa ka kor ka burom, ka jaitbynriew tip kur tip kha. Ngi long ruh ka jaitbynriew kaba shisur shidur. Kata ka dei ka jaitbynriew ka jong ka. Ngi don ha kane ka jylla ka jong ngi kaba U Blei u la kyrkhu shikatdei eh ha kiba bun ki bynta ko ki paidbah ba ïeit. Peit katne ka mariang kaba them. Ngi don ki bun ki them kiba ïeit. Ki dieng ki siej, ki syntiew ki skud, lang ki kynbat. Ngi don ki rem ki kroh. Khyndew kaba sei sboh, kaba sei soh. Khyndew kaba sboh. Ngi don ki mar kiba hapoh khyndew. O kiba rem dor bad kiba kordor haduh katta katta. Khyndiat ba. Kane ïa tur mo. Nangta ka por ba ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura. Ngi kynmaw ruh kane ka sor Shillong ka la long ka nongbah jong ka jylla Assam baroh kawei. Ka nongbah ba ka long ka nongbah jong ka jylla Assam. Ha ka por ba ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura, Ba kaba sngewtynnat ka long, ngim donkam shuh ban khuslai nangno ban ïoh ïa kita ki office treikam bapher bapher. Ïa don lypa lut naduh ka secretariat, ïa don ïa ka ïing dorbar thawaiñ, head office bad ki office treikam bapher bapher. Kata ka dei ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, jong ka jingsdang jong ka jingïaid lynti ka jong ngi. Sa kaei pat ko ki paidbah ba ngi dang kwah, ngi la don lut nadong shadong. Kaba sah ïa ngi ka long, tang ba ngin ïaid ïa ka lynti, ka lynti kaba wanrah ïa ka jylla bad ka jaitbynriew na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan. Kaba ngi la sdang ïa kata ka jingïaid lynti kum kata ka jylla kaba la biang nadong shadong. Bad ha ka jingïaid lynti ka jong ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, kaei kaba nga ju ong na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, kaba sah ïa ngi ka long, tang ba ngin kiew na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan, sha ban kiew sha ki tiar lum, sha ki tiar jong ki lum. Hynrei kaei kaba jia, te ha ka por ba ka jylla ka jong ngi ka rakhe artat ïa ka jingdap 40 snem ka jong ka, kaei kaba jia ïa ka jylla kaba sdang ha ka jingiphuh, kaba sdang bad kiei kiei kiba kordor, la biang lut nadong shadong. Hynrei ha ka por ba ka jylla jong ngi pat ka rakhe ïa kata ka jingdap 50 snem, ïa kata ka Jubilee snem ka jong ka, khana samari ki ïathuh kumno? Khana samari na ki trai treikam bapher bapher jong ka sorkar India ki kren shaphang ka jinglong jingman, ka jingkiew ka jinghiar jong ki jylla baroh ha kane ka ri India ka jong ngi. Ha kaba la buh ïa ka jylla jong ngi ha kawei na ha ka thuk jong kita ki jylla kiba rit. Bad ki don 10 tylli kita ki jylla ha kata ka thuk ïa kaba buh ruh ïa kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Bad kaba sngewsih ko ki paidbah ka long, bad kaba sngewlehraiñ ruh ko ki paidbah, ba shuwa ba ngin kynjoh ïa kata ka 50 snem, ngi shem ïa lade ko ki paidbah ba ngi don sha ki bynta kiba shatrai ruh jong kiba bun ki bynta. Ngi long shatrai ha ka liang jong ka pule puthi. Ngi long shatrai ha ka liang jong ka kot ka khiah. Ngi long shatrai ha ka liang jong ka rep ka riang. Ngi long shatrai ha ka liang ka synshar ka khadar. Ngi long shatrai haduh wat kata ka jingkhuid ka suba. Kaba kum ka jaitbynriew ngi sngewsarong ngi long.